mentang dan hang ni but we neki nong mikmat ibolong ro spokesperson jong ka sang Voice of the People's Party BPP iba pat skamar bo tingi dan ni iba banyak kan kandidat habede bat ka kimat rekam jong ni ka sang ka ba kidan ban pasat sikipat ba kani election MDC mentakasnam babat skam pidang sabai pi jong ni ka program jongi te nginyakan kandidat habede bat kimat rekam jong ka sang jopi ka BPP ki ba kidan ban terwa sopat ba kinjet ya kinong mikmat de ki kandidat jopi ba kin mikmat support district council kandidat ki kat tu kat ni ki bakam kongsan kimat ki ba pidan ban terwa sopat ba nakaliang jong ka Voice of the People Party hi laga long kanu election ru kani ka clean politics ka effective governance leni ta ka jing Synshar ka ba larkam ka ba khoi ka ba suba ka ta he ka main ka ba ngi kwa ban wanra hakan ka election MDC padam dei tamban hak election handai kani ka long ka jingkut jingmut ko jongi ya ka bangin pentrekam habangi poi yang te district council belengi ong ni ka clean governance ki effective governance mo ka good governance ko ka long ba pidon sak ki bor ki ba ka ba pidan pila ban don ke budget ka ba he ka no pila ban don kita ki plan ber ki policy ki jong phi ki ba bit kan no ada kam dan hi ka good governance ki effective governance kin kita baru khai ki long le no ai kai ke ba kan nuksa kan ai phi ko long ba kumen haga sarkar jala yo kita ki pau hajar klur ke ba sarkar ke sai ko mo ba kumno ki pintre kam kumno ki wanra sa ka jala henry pinlap ba hapom don ki effective governance kai ke ba ka long ba log bu shuthe snala ek bisa nomor ba kat banang ra bisa kum ba kata ka jingduk pada ba nang ban ke jala nomor ba ke jala ka jongi na wisdom yang hab itu ka kerdan ke jongka pe compare bagi way part ke states te ultimately ka way ka bangi na kaliang jongi hi ka bangi kwa banagi don hang te hi ngin pin trek kam hai tu ki an juga district council ki kom trek kam te bakan long sisa ka jingkul khu ya ki pai ba nong sok Shnong ki jongi kata ka dai ka mat ka ban ningkong ka ba ngi kwa ban le da gi don hang te tiga way ka ba ngi kwa ban ya ban hang ni kalong nginam penam kam ya ka an juga district council na ka bentawan pin rispa pen ban ya nur hendai ki an juga district council ki long for example ngai pi kumuksak ya kan ka trading by the non tribals regulation act ka tu halada pp pinon kam da ki briu ki bom don kata ka jing bet ken kala pen ban kalong gum ka atiar ka ban and lumpisaru te katu pi long no pi subject ya ki wat ki non tribal su long no ha ta dur ba pila ban klong na kiru but ha ka por pada pi I like line the trading license ni la pi yo pada ki pri ba biang kamut ba non tribal ru sup menteri kam kamut ki pai ba ki khasi jongiru kila ban yo eta ka jing yana beleng ong ki non tribal ki sup kolong ba ya kitu ki ba dei hok ki ba yo ya ka trading license kat kum kalenti ki ba dei ya kata tingim la ban dina ya ki ka habadon ka effective governance ka governance kamut kiru kinamat ki jing namar kiru ki di kinong Shnong jog jala de kinamat ki jing henry ha ka joga por pa kum ka tu ka spirit jog ka kalong ba in pinti kana ba kinu ki kam ki ba ki trairi ki la ban trai nginam ai thama shu ke ni ki wei pat kata ka de ka jing thu ka jongi de ka ba ngi shu ai nuk sai pi ya ka tu ka wei de ka wei ka ba ngakwa ban hang ni kalong ba habang idon hang te district council ngin pinti kana ba district council kan long si sha kata ka chaka Synshar ya ka ban ra ya ka Jingmyntoi pai ba kumentangan su ai pi knuksa ka district council kumba maka kisai ong kisai ong kini ki MDC ki jongi ki ba yele election si MDC ka de ka state kanong ya da ka riti ke dustur hendai penlap ba ka district council ki ba syong hang tu ki MDC ki EM ki jongi ki penlong ya ka district council penban kum kata ka bor ya ka ban interfere la ne ban tuklar ya ka Shnong ka thau ya ki sim ki doloi ki jongi ki penon kam hadu ba ki mi ki kot gis ki mi ki jingele ang tu ka bambitu thau shu ki mi kita ki acting sim tanaka daw chongka political agenda te ka mot ki pendon kam ya ka politics ban knyot
yakin ki riti karkom Synshar ke jongi la kini ki bor Shnong ki bor thau kini ki sardar ki sem ki Hima ki jongi nam ta ka politics kan tik ni lawan hang tengi kwa wan penting kena ba kum ngani ke jingle don bor kanam don kata ka bangi pin scam ya kata karkom Synshar jong ubarim bar abangi pin scam ka karkom Synshar jong barim ka pemut ba ka dorbar ka di bandon pi don teng ka banga yu I kalong ba ki don ki ni ki clean on Synshar mo kiba ai kum ke NUC bro Henry ki pai ba ki klemtip kedor ba klemtip katu kamlong pi kamlong habangi ong ka rukom Synshar jong ubarim kamun I hab ya I kum ubarim ba kedor ba ke di bendon urang ba Shnong dan ki usim ni manu menuru kimla banrai shimet katakan di kedustur ke jongi bangi ong ba kani ka demokrasi ka badon ha kani ka ri ke jongi ka de yata consensus based democracy ha even your consensus ha kador ba tiga ta ngin pen klan ngin pin tikena ba kan long tu khnang ba kini ki pai ba ken yo I kabor ke jongi om komentang nang pi ki pai ba ki ba pri ki hakap ki shu sha use tiga ta ka bangi kwa ban wanra ka ba lai pa de ka bangi kwa ban wanra kalong pi pe ya ka district council kele you ya ka kompat khando kuman barim pi I hang ni kalong ba mencuangi don kita ki rirat mo kita ki community land henry kai ka bajia ka ni ka jala ka jongi hang ni ha ka brin yu terap jongi kalong ba wat kini ki rirat minta kala long ki bri shimet hot la ka kala da ka jingara ka dor baru dang syur kom nei don ting ki mi ki bri busukam bro itu ka caka kam dei ka barai ka dor bar ki penlong ya ka ki ade ki thier tu ba minta lai penlap ba kani karirat ka bangingi don mo ka bangingi don min chwa ka yarap hai ki baduk kamut don baduk ka hatuk kata hadu bom yo caka syu ndri penlap ba minta ba de ha ka ni ka system ka ba minta penlap ba ubarus pa lon ngalus pa ubaduk pada tanggai man syong rum yo syu ke katung idon kam hakat habala ngim ong mangila lut benle kat habala ringkat bar ki bor Shnong ringkat bar ki bor jo kan ga Synshar Hima ngin ye pet ken ngin ye pet ngin wan ra ya ta kom Synshar ka ban ya hap ka ban tei ka ban yada ya ubaduk ya ubasuk ya uba ngila banong bom kot bor komba kot bor ki wei ting haban pe lang pi ke kom Synshar khadar kam dei ban chu pet tang ya kiba ya ba klan bor kapan pe ya kiba tul boru par ka wei ka bangi kwa ban pe hang ni ka district council pin pe ka jing jong ka long ba ya ki klau ki petap ya ki ki wa kim shna ta ki an ki ban ya na kim pentrikam la ki don ki an ru fikir ma aku mencuang ta ya klau mau pat hang tu kala don ke jinga persang ban yele jakri jakrang tu dei tidak wan iba adan ipen scam tu ka tu ka cakang tu ka kom ka reserve of forest tu ki pen klan ki tu pi ki pen scam tingi don kam ya ben yo ikinong yalam ki ba syong te ki ba la sia ban pre na ka benta ka jing ba jong ka emlang ka salang nang ta pin pe ya ka wa men na ni ki dang ni ki kot khubor ba kali ka district council mo ki don ki ba criticize ki ban wo ni ki ong ba ki claim le kono ka lat ke lenti ki claim ra ban pinti kana ki ni ki wa ki jongi ki yo ki jingna ka district council fi ka long ban chu pelut pisa ban chu ong ban pin khu ku ni kum tai ka pasuk henry ban wan ra si sha ba de ka ta ka jingada ngi don kam ban wan ra de ki an mdei ta man wan ra de ki an ngi ban dei ban don ra de ya ka kompentre kam ka an ha ka ban long si sha ka ba sai so ken ban yo ka jing tre ka ba sai so ba de pi don kam de ki bri putre stom ki bri putre stom te de pim yo ki bri putre stom kanom la ban urlong te na kaliang cho VPP ba le ngi ong ba ngin ai ta Synshar khadar ba biang ka long ba ngim pinti kana ba kita ki MDC ki jongi ken long ki bri ki putre stom na ta dang ngi klem jiet ngi ka lenti ki pasuk mo ka ba ki we ki jiet shu thet vote for election namar ba ngim kwa ban chu pin bi ju pai ba ngi kwa ba ngi don nang te ngin tre si sha na ka benta chong upai ba ke kata ke di ba ngi kwa ban nang don na te district council ngin pin tre ke ke bang kwa ban hang ni ka long ba ka don pa de ke jing ba no pi ke jing ba ka long kat nang bun an la da phim yo ba de ki bri ki ba be kat ta jing im jong ki pai ba kasar don
Cek ke Jingduna ke PI kisnam ke balai. Pi kawi ke Jingduna ke district council lang tay kawi ke long ba. Ke district council ki penlong tang kum kata ka institution ke ban yale politics. Tang katu ke jing hap syo ke executive committee ru salap ya katu. Katu kam dan. But pi kawi ke long ba pitang kham trei le ke nam ai la de fi. Te bele ngi bentang yong bangi don kam ban chit bit ya kawi ka seng. Da ba chit ya kawi ka seng ban mi khamat ang te ban trei kan don ka stability. Pitang shu wan ra le ke kle khaulang ngom tu ke kamur ke instability ka don but pinnam yo shu ta ka executive committee ka ba trei na ban tau pai ba. Ka major flaw jong ka district council ke de kata. Ka ba kim don por shu ya ban trei na ka ban ta jong pai ba ke ba ngi la ban ong ba ka time jong ki ke la divert no saka tu ka politics of musical chair ha ba yakini nang ta pada ka ba hi pen lab ba I kumba ka ngan ai phi ka district council ki bedon hang te kim penon kam si sai ka bor jong ka ya ka ban pintre kam na ka ban ta ka Jingmyntoi jong upai ba kawi ngam pa ka ba anuk sai phi kayo kila ban regulate ya kayo gidon ka bor mo hendai ki klem le hang te hayo do penala ba ki pai ba ki ba wan man ra ki jing di ki jong ki dang sak khanyot ki tu nong khai ki 8 kilo ka ba he ka bom ya hap tiang tu ka ki MDC ki jong ki le yu hendai man ha ka ni shaban poi ka ni ka MDC election penala ba ki persang ban wan ra ban pen I ba ki la le something Hari tu kam long pi ni don kam ya ki MDC ni don kam ya ki executive member ki bateri baro sansnem na ka benta ka jing ba jong pai ba ka wi hi ka long ba hang te ka don ka musical chair politics ka wi ba ar pa de ka long ba kam don ka commitment ya ka ben pentri kam ya ka board jong ka district council na ka benta ka jing ba jong upai ba ka ta hi ka de nong pi ka ba keren spang ka acting license ha pi om kala jor pala Ika kata akron kom ika khai pateng khasi. Empi ko ilong mlingam ong ba ka jur palat ika wi ilong mangal nom nut man kam hadu kata na marba ni hab ban le ya custody. Tabakat kom custody ke bale da ngal bakala ka de ka sangki su hi kila le kila kondok ka survey hayudo. Patkat kom ka jing shem ka jongki ka along nearly 3/4 jongki no khai ha yudo ki de ki non tribals. The penlap bahang ni ko bang ong yepi ya ki break bela yo trading license ngim la ban deny itu ba iron renewal kini tai kalong inhuman hiru ba pen deny mo hende ka ka ba ngi yo I kalong ba la da pim yo ya ki MDC ki bi strictly ya ka kat kum ka bor kat kum ka purpose jong ka district council kalong ba ngi ting ban yo I kalong ba ka jing INUC kam tam ya ki break ba wan bar ka jur ken ti ko wi ka ba nga sha ai ka nuksa ka long ba pet kam ha chen te health scheme ki to ki kharkhana bean ki illegal coke factory kumno ka district council kam tip ye ka to hab ben le ja high court da ki brio man le file petition hang te ka ba ki MDC ki jong ki le yu tapi kan ni ka jing INUC kam da de than shu ta ka trading license ni what ya ka NUC bagi ai kini ki beri bawa baru kumdo ki bana bar ki yo ban exploit kini ki resources ke jongi kan bagi wan rap pada ki jing donong daki wan shim ki use ki resources ke jongi hakata kat dor baka don ka mutual benefit ni welcome nagal yang jaga party hendrai ba kan long no tang ban exploit tang ban exploit ti kata ti nagal yang jaga VVP ngila bo manifesto ba kumi kata ngin 8 pi ong ne ba district council ka Kalusya ka Tuklar ki Shnong ki Hima ini tai dang hakini ki benar ada PE bakila bau tayo asen no ko bana ko de ko weni ki an artli ko ba Khubor ki ramba Shnong ba itu iseng Samla itu iseng long kami ke pidan ong pi kawi ka long kumni kene ban bakke man itu ban yo bor that is kene kawi pat henai ba pinlet interfere ya ki ba yaki rama Shnong te yaki sim Hima ba pi remove yaki na office ki bo de ki acting
Katu kan kabat katuru kam da dai ya kan fi kan no da ka politics dan ting tenggal ka constituency level politics ha kamu kiri kuat ban Februari ho ki kwa ban Februari katu ka kampuan na kabanta kan ka social interest public interest mo kawan na ka private interest jong ki badon Khubor kan kanang manyo political mileage banyo political advantage ki wan ra kam ki tong ka os ngau yi jing ong jing u jing ki pai ba habang alet serum sanang ki ong ba yau tu sim la weng tang na marbu mi su thu jing mut but utu executive member badi pe ya ka tu kawan kam kata pi tiga wei ke long ba pina tera pan laba ki mi ki protest nagi pai ba ya ke persya ya ke district council mo ki dawa hang tu pi i ba ka don ka interference na ka te ban remove yo pi ka long ni ban remove le ne ban yo sim ne yo no yo rong ba Shnong ka ban de no pai ba kam nei ban ayu but kada di bandon ka proper procedure ke baka ban le ya kataru kam dei ban siong batang bawan complain keniat kan soi tapi Februari pi dan nang tu pi use ka power ke jong pi excessively mo palat ban ya ka pi dei ban le te pi weng ya ki te haba kut ka poi ka kut ki sa poi ka kut ki ngai sai ong la ba bun le ka kut ki sa noi pi manu bru nong pai ba naman ba ka pisa ban si ki lawyer pisa pai ba te kata ke ba katu ba ai bor ki rang ba Shnong ba ai bor ki that is one thing and like interference yaki pada that is another thing piong mo piong clean politics mo kamu ka jing campaign ni pir mo ka bisa lupai ba pino mai bisa tiki e ka rukom ka ba pila ban penget ko mo e ba le se ke pai ma sa sem thi ka wi ka long ba ya kata hi ngi la le chu pai ba ngi pen sai ngi le be ka wi ke jingmut ka ba bet ba kelait na kani kalenti phenomenon ngai ki examples mo ke example ke ba ngi sa ai ka long ba abi pe yakin ki district yakin ki pai ba ke jongi abangi campaign nadu ke MP election nadu MLA sing sa nadu MLA election ki pedang ngono pi pe yung kamaurung keneng ka North Shillong ka Maulai nang ta bede ki tu ni job nang ta kanong krem nang ta wat ka melim du ki pai ba ki pediang ye ka tu thi ka we ka long ba upai ba upediang nga sa ong nga ta ba ki ka jai ban khasi ki jongi pi don kam tang ka right leadership remar pen pe ba ke history ki jongi kan kare ke ba pi tang chu yo ya ka right leadership ki brave ki kloi ban a ka jing kersan ki jongi te ya ka voice of the people party ke ma pi la yu kila kersan ka MLA election kila kersan ka MP election but gim don jing artatin makin kersan ka MDC election but kadai kan ni ru ko penlong ye ki ki political party ban kinyo penting namar ki i ba upai ba upriang kanoi pi ka strategy jing gim don engi le upai ba ngi batai ngi thu hok kata target ke jongi ke long man pin em pin bahapat pin kaladur ye ke cela ka jongi bari ke kata ka thong bangin yo ka long bai da kalenti ke bakhui namar ngi ong bai la da pi simpi sa menta nagi political party kinom train na kabenta ka jong kin train na kabenta ki tu bikersan pisaya ki hele ngi bade ngi namar mi kwa ban train na kabenta jong pai ba na ta ngi chiet in kalenti na ba ngi ti kana ba di tang ani kalenti ba ngi la ban sakri ko pai ba lai nang ni phin nom la namar ba ngi ngem dan pi ka wi pat ka ta jing ka obligation ma ka obligation dan ka bangi hab ban sikul yang ngi sikul yang ba ya upai ba ai ka jing kersan yangi tekakam ba yin kata Tiko ma example pi kumi ba hibing store menakan ni ba don gitu ka kerdop ka ba lum khajna be an I thok siti I pra long kum gitu ki kam gidon kam ki bre ka batrai bet na ka bentar ka jok pai ba isem kuno ba kan ki san ni lap election ai ni siminta bon ka tinge kawang itu market yang ni kawang ka iwe kemudian ki miru ki kintian ki ba se ki ba punya surat para jat bendri pe akaliang jong ngarapai kan MDC election pinong kita rensan ngai bakam da don tan kita rensan election kita ban inding ngarapai le bon bakim yalap election shu ngasngo kumbang ile kai football marway hamadan mar kimimi ban ya campaign bangi mo kita kawai one thing the kawai hi ka ba nakaliang cho voice of the people party ngi pensha be ekonomi tinggi le chupai ba ndai ngi le ko nu ngi le chu pai ba ngi ra ya ka personal matter ngi ra ya ki policy matter
jong kanu party ba jong kanu government but ka jong iru ya kata ting haban wan rai comparison hi haban pen I kan ni ka jong I ka long kum ni ka ti jong I tei ka long kum tei da kam dan ka comparative study ka ni ka jing su thu ko ba shisha ka nam dan ting haban rai to comparative study tang ba kam dei ben ya sa ka level jong ka simet sa personal ka dei bet tang ban confine bet tang ka policy mata kan te ban ong ba hoi I mana kan ni ba ki don kum tu ba kan tho kham tam percaya ba dan le ka don ma ka jing kan tho ya kata ting no pi ha politics ki that is expected thi bakin le namar ba the ultimate goal jung ki kalong hi ban job election te ki sngo ba ban job election le bakin tha ayu ba dan te as long as it does not cross the limit kam patam yo pu ti la ban kan tho kata ngim ni ban ong tama ka wi kalong ba ki pai ba ki ban sian ki ban pet khai ban keno khlem nong rim ya ki brew kam long ka ba ha ke election amle sisna manswa ni pai baka we yung pra malan baka jorba air lese ka jing delay sisna ban polong pa ka MDC sai I ka ta fe ka we ka long ba gani ka jing pelong I MLA election tu ngila job kum tu ka wave la dan mo ki bagi pai ba ki kwa namar what constituency ki bagi imbu candidate ru 2000 Jakarta ki pai ba ki kwa ya ka BBP ni so thu ya kata taba bun ki ba kem ki candidate ru kem pat su don kata ting so scam bagi pai ba ki pediang te ni kani kala wan kani ke jingra wa chung pai ba te haga jing sang la de ban don MDC election hende ka claim don MDC election to ki ai ke da ka don ke delimitation ka di ke excuse hinga no pi ke ba ki la ki don ke delimitation issue ru la de ban le shwai kata ka por te kam tu kam de emergency te keeping slam ya kan ka keeping slam ya kan ka MDC election henry ta ka chingpen slam ka jongki ngi la yo ban tri ba ban ha ka MP election ban ngi la job don buram ka MP election te kan ka chingpen slam ka jongki ya ka MDC election hanga hi kam I don chingta na man ba hupai ba su thu bale keeping slam ru ki su thu pat ngai I pai ba u don jing sa ni akan sa ngi la pai ba wa ai sing sa ni haktu ka last election amle I baka jingrwa jong party je pure de ka we ka ba ketik ke jibut khat jong ki pai ba trai ku ke jingrwa manta hakne ka election trai kan dang trekap pi ka we ka long pi ka ba ya pa ba pi ke jingrwa ken hoi ngi ngam la ban len ma ke jingrwa ka long ka ba don kam ke ba pen ketik I jing mo jing par khat ke jong ki breu te hen dei ba pen ong ba pen job nga ai ka burom itu ba sna ba ki barwai ke jing rai mong ai ka burom ye ki kala pen stonat ke parti kala pen stonat ki pai ba pen ya rai pen sha ke jing rai hen dei ban ong ban job election ke jing rai tengam tharai hi ngam tharai MP nga ya pher ke jing mut jonga na phi kata ken ban ong ban job election ke jing rai ngam tharai ban job election na dang no phi ke tu ke jirwai men shwaru ba la tha ba smiling economic khamat economic khmut tu em ka ba hit ban dai kim job election ki bre jirwai tu ke jirwai ki tem kim job election phi ke we ka long phi ba pen job election hi phi dan kam ya conviction jong ki bre ba ka principle jong phi ka long ba khlan ba ka political agenda jong phi ka long ba sai hen dei ban ong ba ngin job election da ka jingrwai te ngam tharai ba kan long kom ta te wat menta na mar menta lampun mi ki jingrwai ha bon ba mi ki jingrwai ndai ngan ong pi ka tu ki jingrwai ka nang ya ji ya tem mi ki brio ya tem mi ya tem mi por long meeting ki sha de ki pai ba thang ma ka jing e chung ki brio ni la ban bu kum ne ki e ki brio ki jingrwai dei ba ki e ka party la da ki e ki jingrwai la da phim e ka party kanam ya sho te hangni ngala banong baki long kum ki arbenta jong ki arliang jong pisa ke jirwa ru stanat ke parti ru ka biang kan nongrem te ki bre ki ya sutanat te ke shai ko long ne ba in the field bro khandai ko kan te ru expectations ki kamla ban long represent ba bro khandai ko kan job te lese ki ka no seat ki ba pi so ti kana rai pi ngi habang yele election ngi le be ka positive mind ngim tip ka no pai ba ai ngi tambah nakaliang jongi ya terus to nam ta bro arf khna hope you expect majority
expect haming ila yale ila jet iki candidate ki babiang ila tresitom ka bangi expect hi ka long ba ngin job bra af khandai number ba ngila tresitom ngidan af khandai bro arsit arpna wa kita discuss lah tik ek khubor bi bapidan ban pesat sapai ba ka khubor hi ka bang akwa ban pesat sapai ba kalong kumni ba ka BPP ka mi nagadau chong ka jingduko ka Synshar ka khadar ha ka jala ka jungi kami nagadau jung jing od jing nam jung pai ba kami namar ka jing jinjar ka jung pai ba tingi mi nakabanta ban wanra ya kata ka jingkela kat ka pangila in a ta ka kata ka jing shakri ka ba hok ka ba bha nakabanta ka jung upai ba ngin nom upai ba nginam set kelai upai ba ngin ai ta jing shakri ka ba bha upai ba tiga ba don kam banta ha pedang kum ka ni ka jingele kalong ba kiwi kiwan pen thame kiwan ban wanra ban wanra ki bon ki da ki bon ki matang ban pinti kena ba upai ba un nam krisan yangi un do ki jing senia yangi tiga ka ba kwa ba nong hi kalong ba kuma pil krisan ha ka MLA election men chwa ki to constituency mangila po ki candidate kuma pil krisan ha ka MP election tingi kermen ba pin krisan ha ka MDC election but kumbangi sajong persang ya ka BPP la nang itre bha nang a susu ka jing krisan la nang im tre bha la nang itre persa yu pai ba man ni jing tre ba ka kam amba ka tien ba ka kam ya sebren no ingi ngim le ngim su ya kata ndai shwa ba pin kentat yangi persang shwa namar ba yo mo kan dei ka jing ka di ka lat ya ka ban wan ra ka jing kelai ka jala shubu menta ada kentai no shwa ban persang yo ngi do no pat ya kata ka lat ka buk share ya ka ban wan ra ya ka jingkel lah ka jala ka jungi ha ni ka Artiliki district council te hagan nga kerpat nga ya khot ngi wer ki pai ba ya ke bagian ya jingker chan ka pura ka jongki ya ka PVP but i candidate ki jongka hagan ni ka election MDC but ka ka seng ka ba bisno trai ba ka jing khon gan kham ya kha pik ya kha jing ya khun ken kolong VVP versus others ni namar ba politics clean politics versus money power the money power hi no if you all barkhai party kile ya kata but penlam ba kiwi ki party hi kiasuk but kiasuk bi tre lang para makiru kiasuk ba ba tre namar ba ka jo politics ku chef her tang ba ki ong uniform hen ka jo hi ka politics ku jungki same style same approach nothing different the ka ngi semba u kanu ko party ru kadika opponent ke jongi kadika wodi opponent ni tika bangi dei ban yakun ngi ban yakun bhai but ngimsim sting yano yonoru but ka eka banga kwa ban ong hang ni ka long ba ngimsim sting na mar balai ba ngim tip siapo yo kila don pa ka understanding la ngi so tho jingmut apring jongki la hangi UNPP udah independen UNPP Kongres udah UNPP UDP udah UNPP udah juga te habangi ong bai ka jinga kun kolong bai BPP versus others kajikali ba kayo kolong ni da hakala selection MLA ni mas ni da result ka BPP ka dan banta ka ba lese ba persang man thau ka coalition government nilai ikini favor Nde hapo district council menta le se lada ka VP kam yo ek majority le se haban thau da ka coalition isi but kano ka senga ba le se ka VP kan num tre ban tre phi ko ga long yamanta ko mo yung phi la tre stop but kano ka seng pin tre ne but kano ka seng ma pin kan tat ban tre na kalong kum ni ya ka ba menta ngin pat ya keren ya tabat no ngin tre bat no ngin tre na marang ila tre sitom ik filin tibet bangin job bet